Heni por i khublei ïa phi waroh ki paralok. Kani toh ka khubor ko sngewsuk khana ïa phi. Daw em ka fete ïong ka Dorbar Chnong Namdong B. Nei ni ha ka sngi 30 tarik ïong uni u bnai. Te heipor sngi daw em ka jingïalehke ko wa pynsngew bang bha ïa ki chynrang. Nga ïa jan ha kini ki sngi ha u lai fete phi, khamtam ki chynrang da tip beit phi ki ïa ki kite ki jait jingïalehke ki wa pynsngew bang ïa ki chynrang, khlem da batai, khlem da pynche, phi da tip ïa phi ki ïa ki ki item ko ju em heipor sngi. Bad heiju i por, heipor 3 waje i janmiet daw em ka bumper housie ka wa 50,000 ka full house, i dor ïong ka tiket toh 300 tyngka shi sheet, 500 ar sheet. Nei te wan heipor janmiet heipor 7 waje daw pynïoh ïa ka film Pnar ko pawnam bha kate toh ka Nongmuna. Heita ha ïung Dorbar Hall ïong ka Namdong B. Te kyrpad ïa phi ki paralok waroh ki jan chnong ki jngai chnong chynrang wa kynthai ki wa ju sngew bang u lai fete sngew bha ïa wan ïa pynchong chit lang ïa kani ka fete ïong ka Namdong B. Nei bynta u pynmih fund ko ïa ki jingemkam ïong ka Dorbar Chnong ïong ka. Khublei ïa phi waroh.